kiba peit lyngba ki social media, YouTube ha kane ka por. Nga kwah phin ai ka por ka jong phi shipor bad U Blei. Hadien kaba nga la ïoh ïa ka program ïa kaba ka dei ïa nga ban kren, nga wad ïa ka khmat ka jong U Blei ban duwai, ong Trai, kaei kaba me kwah ïa nga ban kren? U Blei u khlem ai khubor. Bad namar kata lada ngan ïeng hangne, lada kam dei ïa nga ban kren, nga tip ba U Blei un kren. Tang kawei mynta ka sngi Palei, katba nga dang duwai, u kren ïa nga tang shi kyntien. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka pynlwit ka dohnud ka jong nga. Namar kane ka dei kaba U Blei u kwah ban leh ïa ka jingim ka jong phi kiba ngeit ïa kane ka janmiet. Katba nga dang duwai, U Blei u kren tang kawei ka kyntien. Ong uta uba shong ha ka khet ka burom sha ki bymjukut. Ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 21 ka dkhot kaba 5. U ong ïa kine ki kyntien. U ong, ha khmih, nga thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. Nga kwah phin rah ïa ka kti jong phi ha kane ka por ban pdiang. Kaba pynlyngngoh ïa nga, nga ju pule ïa kane, hynrei nga khlem sngewthuh. U khlem ong ha khmih nga la lah thaw thymmai kiei kiei baroh. U khlem ong ngan sa thaw thymmai kiei kiei baroh. Hynrei u ong ha khmih nga thaw thymmai kiei kiei baroh. U khlem kren ïa kaba la dep, u khlem kren ïa kaban sa wan. U kren ïa ka mynta. U dei U Blei jong ka mynta. U ban leh ïa kaei kaei kaba khraw ha ka jingim ka jong phi. U ong ha khmih nga thaw thymmai. Te na pdeng jong phi, phi wan ryngkat ki jingeh, ki jingleh, ki jingpang, ki jingshitom. Phi wan ryngkat ka jingtlot, phi wan ryngkat ka jingsngewsih, phi wan ryngkat ka jingkthang, phi wan ryngkat ka jingim kaba jot. Ha kane ka janmiet U Trai un thaw thymmai. To ngin ïeng lang, ngin leit ban rwai ïa ka jingrwai. Nga kwah phin rah ïa ka kti jong phi baroh ar sha U Trai. Ka jingpynkhiah kan tuid, ka jingpynthymmai kan tuid. Ka bor kan tuid ha kane ka janmiet. Haleluia. Wan Mynsiem Bakhuid, pynthymmai ïa nga. Pynthymmai ïa nga. Pyndap ïa nga da ka bor. Pyndap ïa nga da bor. Pynhun jingthrang jong nga. Da ka dohnud baroh. Ai ba kane ka long ka jingduwai ka jong phi. Ai ba kane ka long ka jingïam ka jong phi ha kane ka sngi. Ai ka bor ba ngan nang sah. Wan Mynsiem Bakhuid. Pynthymmai ïa nga. Pynthymmai ïa nga. Da ka dohnud baroh, wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Pynthymmai ïa nga. Pyndap ïa nga da bor. Pynhun jingthrang jong nga. Tang ma me, me ai jingtngit. Ai ka bor ba ngan nang sah. Wan Mynsiem Bakhuid. Pynthymmai ïa nga. Kane ka jingduwai kaba ïa kane ka janmiet ko Pa ba ïeit, A Blei, ngi don ha kane ka jaka ko Pa. Ngi thun ki jong me ko Pa Jisu, A Blei jong nga. Wan ïa ban pynthymmai ko Trai. Wan ïa ban ktah ko Trai. Wan ïa ban pyllait dur ko Trai. Wan ïa ban kyrkhu ko Trai. Wat ïa ban pynkhiah ko Trai, ban change ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai Blei jong nga Trai. Me long U Blei bakhraw ko Trai. Bad me leh ïa ngi bakhraw ko Trai Jisu jong nga. Ka don ka jingpynsleh kaba tuid. Ka dei ka por kaba U Blei u trei, ka dei ka por kaba U Blei un pynthymmai. U khlem ai ka khubor ha nga, u ong ha kane ngan leh kaei kaba thymmai. Sharaba siandar. Nga kyrpad ïa ki pastor, ïa ki counsellor, sngewbha ban leit sha ki. Ïaid sawdong ïa u paidbah. Nga ïohi ka bor ka jong U Blei kaba tuid ïa ka por. Kaba ktah, kaba pynthymmai. Kaba change ïa ka jingim ka jong phi, phin ym long shuh kumjuh. Ïa makmat jong U Trai, ïathuh ha U Trai ki jingeh, ki jingleh, ki jingïashem jong phi baroh. Haleluia, duwai, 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 duwai. Haleluia. Haleluia, ki don ki jingai jong ki jingpynpaw kiba U Blei un pynpaw. Ki don kiei kiei bakhraw kiba U Trai un leh. Haleluia. Haleluia. Wat peit ïa kano kano ka por, duwai. Ïa mynta la kano kano ka khmat jong U Trai. Haleluia, nga kwah ïa kine ki counsellor, ïa ki ban ïaid sawdong na ka bynta jong ki duwai. Duwai mukti na ka bynta ki paidlang jong U Trai. Haleluia. Rianda rala bashat. Haleluia. Haleluia, ka don ka khubor kaba na U Trai ha kane ka janmiet. Don ka ktien kaba na U Trai ha kane ka janmiet. Ha khmih, ngan thaw thymmai ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong phi. Ïa ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingpang, ki jingshitom, ki jingkthang jong ka jingim jong phi, ki jingsngewsih, ki jingkhuslai ki jong phi. Haleluia. Ka jingim ka jong phi kaba phi la tlot, phi la swai, namar ki jingeh, ki jingïaleh. Ka jingim kaba tyrkhong ka jong phi, Trai, da ka janmiet. Ong ha khmih, ngan thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. Phi la tlot da ka jingngeit namar ki jingkhuslai, namar ki jingeh, ki jingïaleh kiba ïashem ha ka jingim ka jong phi. U Trai u ong ha khmih, ngan thaw thymmai. Ka jingim jong phi ka la tyrkhong lehse da ka janmiet. U Trai u ong ha khmih, ngan thaw thymmai. Un thaw thymmai ka jingim ka jong phi. Un thaw thymmai ka jingshakri jong phi. Ko ki pastor, ki nongsharai, un thaw thymmai ka jingim, ka jingshakri ka jong phi. Kan ym long shuh kumjuh. Haleluia. Ha kaba la ker kut ïa ka Jerusalem, tang ar tylli kiei kiei kiba u syiem Hezekiah u leh. Kaba nga ainguh ïa U Blei ba mar ïa ka sdang ïa ka ban ker kut ïa ka Jerusalem, kawei kaba u leh kaba nyngkong eh, kaba nga kwah ïa kaba ngan kren ïa phi ha kane ka por khyndiat. Bad kata ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u la tei ïa ka jingtwa jong ka kynroh. To ngin ong ïa ka ktien, u la tei ïa ka jingtwa. Sa shisien, u la tei ïa ka jingtwa. Hapdeng jong ka jingker kut ka jong ki nongshun, la ker kut ïa ka Jerusalem, la lockdown ïa ka Jerusalem baroh. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kaba nyngkong eh kaba u leh, u la tei ïa ka jingtwa. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, kaei kaba phin leh ha ki por jong ka jingeh, haba ym don shuh mano mano ban ïarap ïa phi? Nga kwah ban ong ïa phi, to phin leh kumba leh u Hezekiah, tei ïa ka jingtwa. Haleluia. Na pdeng jong phi don ha kane ka jaka, kane ka janmiet, nga kwah ban ong ïa phi ba ka jingim ka jong phi, ka jingïadei bad U Blei ka twa. Balei phim tei ïa kane ka janmiet? Lada phi kwah ban ïohi ïa kaei kaei kaba khraw kaba U Trai un leh ha ka jingim ka jong phi. Kaba ar hadien kaba la tei ïa ka jingtwa jong kane ka kynroh, Baibl ka ïathuh ïa ngi kawei kaba u la leh, bad kata ka long u la duwai. Bad nga sngew ïeit ïa ka jingduwai ka jong u, kaba nga kwah ban pule na ka bynta jong phi ha kane ka por. A Trai ki paid, U Blei ki Israel, uba shong hapdeng ki kherub, me long U Blei tang ma me hi, u shong ki hima jong ki bneng ki khyndew. Bad to pyndem ïa la ka shkor, A Trai, bad to sngew, to peit ïa la ki khmat, A Trai, bad to khmih. Bad to sngew ïa ka ktien u Sennacherib baroh, uba la phah ban kren beiñ ïa U Blei ba im. Da shisha trai ki syiem ki Assyria ki la pynjot noh ïa ka ri baroh bad ïa ki khyndew jong ki. Te mynta, A Trai U Blei jong ngi, to pynim ïa ngi na ka kti ka jong u, ba ki hima ka pyrthei baroh kin ïoh tip ba me long U Trai tang ma me hi. Haleluia. U khlem wad ïa ka jingïarap na ki briew. Ha kaba kum kane ka por u wad ïa ka jingïarap kaba na U Blei. U phai sha U Blei. U phai sha U Blei. Bad kane ka dei ka por kaba eh haduh katta katta. Ba ki Israel kim, ba kato ka por kim don bam shuh, ka mut ban ong ki Juda. Hapdeng jong kane ka jingkthang jong ka jingïaleh kim tip shuh kaei ba ka dei kiba kin leh. Hynrei kynmaw kaba nyngkong ki la tei ka kynroh. Kaba ar bad kata ka long ki la duwai ha khmat jong U Blei. Bad ha ka jingduwai ka jong ki ha khmat jong U Blei, nga sngew ïeit ïa ka jubab kaba U Blei u jubab ïa ka jingim ka jong ki. Namar ba u la kren beiñ ïa U Blei ba im. Bad u Sennacherib u phah pyrta lyngba u rangbah shipai jong u. Bad u ong ïa kine ki kyntien. Hato uei uta U Blei uba lah ban pyllait ïa phi na ki kti jong nga? Hamar kata ka por nga kwah ban ong ïa phi U Blei u kren lyngba u Isaïah. Kaba ngi ïa pule ïa kane barabor, kaba ngi ïa lah lyndet ïa ka. Ha kaba U Blei u kren u ong ïa kine ki kyntien. Bad no te phin pynsyriem ïa U Blei? Bad ka dur aïu phin ïanujor bad nga, ong U Blei. Bad no te phin pynsyriem ïa nga ban long uba mar ryngkat, ong uta uba khuid. To khmied ïa la ki khmat shajrong. Bad no phin pynsyriem ïa nga, ong U Blei. To khmied ïa la ki khmat shajrong. To khmied ïa la ki khmat shajrong. Balei me ong ko Jakob bad me kren ko Israel? La buhrieh ïa ka lynti jong nga na U Trai, bad ka jingbishar jong nga ka la jah noh na U Blei jong nga. Mem shym la tip, mem shym la ïohsngew, U Blei bymjukut, U Trai Nongthaw ïa kiba kut ka pyrthei, um sngewlwait lane um thait. Bad um don ka jingïeit ka jingshemphang ïa u. U ai ka bor ïa kiba sngewlwait bad bym don bor, u pynroi ïa ka bor. Wat ki samla kin sngewlwait, kin sngewthait ba ki dang samla, kin kyllon khoit. Hynrei kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor. Kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni. Kin marwei, kin ym sngewthait, kin ïaid bad kin ym sngewlwait. Kane ka dei kaba U Blei u kren lyngba u Isaïah ha kaba kum kane ka por. Bad sngap, ngan pule ïa phi ka lynnong kaba 41. To sngap noh jar ha khmat jong nga, ko ki dewlynnong bad ki kynjah bynriew baroh, to kin pynthymmai ïa ka bor jong ki bad to kin wan hajan jong nga, ong U Blei. Nangta u kren shuh shuh, to wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me, bad wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Ha khmih baroh kita kiba la sngew bitar ïa me kin lehraiñ bad kin lyngngoh, bad kita kiba ïaleh ïa me kin ym long ei ei ruh em, kin duh noh. Men wad ïa ki, te men ym shem ïa kita kiba ïaleh ïa me. Kita kiba ïaleh thma ïa me kim long ei ei, ong U Blei. Blei u ong kita kiba ïaleh thma ïa me kim long ei ei. Balei ba kim long ei ei? La record ïa kane ha ka 2 Chronicle ha ka lynnong kaba 30, ïa kawei kaba U Blei u kren. Kaba nga sngew ïeit haduh katta katta. Hynrei me, ong U Blei, men nang suh thied arsut, ong U Blei, bad men nang sei soh artet. Ngan sngew lyngngoh ha kaba kum kata ka por jong ka jingeh, ha kaba ïohi sa tang ïa ka jingïap la ker kut ïa ki da ki shipai kiba khraw. Hynrei U Blei u ong wat sheptieng. U ong wat sheptieng ïa kine. Bad kaba nga sngew lyngngoh ba ha kaba kum kata ka por ba U Blei u kren ïa ka jingpynthymmai bor. Haleluia. U kren ïa ka jingpynthymmai bor. U ong kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor. Kin mareh, kin ym sngewthait, kin ïaid bad kin ym sngewlwait. Kin mareh, kin ym sngewthait, kin ïaid, kin ym sngewlwait, ong U Blei. Namar kane ka dei ka por kaba ki Israel, nga mut ba ki Juda, kato ka por ki don hapdeng jong ka jingeh kaba khraw. Namar ka jingker kut ka jong u Sennacherib ïa ka Jerusalem. Namar ka jingshah kyrkut ïa ka Jerusalem. Bad nga kwah ong phi ka dei ka por kaba eh haduh katta katta ïa ka jingim ka jong ki. Sngap nga pule kane kaba la record ha ka 2 Syiem kaba ong namar kata ki trai shnong jong ki ki la rit bor. Ki la sheptieng bad ki la lyngngoh. Ki la long kum u phlang ha lyngkha bad kum u jhur jyrngam. Kum u phlang baroh ki tnum ïing bad kum u kew ba la ïaid tai haba um pat san. Namar ka jingeh bad ka jingïakynduh ka jong ki. Hynrei kaba kum kata ka por U Blei u kular ïa ka jingpynthymmai bor. Kaba la pule phi Isaïah. Wat ki samla kin sngewlwait bad kin sngewthait. Bad ki rang samla kin kyllon khoit hynrei te kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor. Kin her sha jong ki thapniang kum ki pukni kin mareh kin ym sngewthait. Kin ïaid kin ym sngewlwait. Dkhot ba 3:29 ong u ai ka bor kiba sngewlwait. Bad u bym don bor u pynroi ïa ka bor. Sa khyndiat ngin leit biang sha ka jingduwai. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por. Ha kano ka rukom U Blei u pynthymmai bor. Sngap ba nga sngew ïeit haduh katta katta. Ïa kane kaba U Blei u leh ïa ki briew ki jong u kaba kum kane ka por. Baibl ka ong ki la tlor, ki la long kum u phlang uba ïap stai. Ym don bam don dih. Tang ki jingeh, ki jingsngewsih, ki jingkhuslai. Ym don bor na ki na ei na ei ruh ban ïarap ïa ki. Hynrei kynmaw kaba nyngkong ki la tei ïa ki kynroh. Bad kaba ar ki la duwai. Bad U Blei u kular ïa ka jingpynthymmai. Bad nga sngew ïeit ïa kata ka jingpynthymmai ïa kaba U Blei u kular. U reh na ka lynnong ba 41, ka dkhot kaba 17, to ngin ïeng lang ha kane ka por. Sngap kumno U Blei un pynthymmai. Kaba nga sngew ïeit haduh katta katta ïa kane kaei kaba U Blei u kren. U ong kiba duk bad kiba kyrduh ki wad um te ym don. Bad u thylliej jong ki tyrkhong da ka jingsliang. Mano kita kiba duk bad kita kiba kyrduh? Kiba U Blei ong kiba duk bad kiba kyrduh ki wad um te ym don. Bad u thylliej jong ki u tyrkhong da ka jingsliang. Nga la ïaid kjat 16 kynta. Bad ynda phi la ïaid 4 kynta phi sngewthuh katno phi sliang. Lada phi khlem ïoh um phim lah shuh ban ïaid namar ka dehydrate ka met. Bad namar kata nga ainguh ïa U Blei ba hangne hapdeng jong kane ka jingïashem jong ki Israel ki la long kum u phlang ba ïap stai. U kren ïa kine ki kyntien. Bad u ong kiba duk bad kiba kyrduh ki wad um te ym don bad thylliej jong ki u tyrkhong da ka jingsliang. Hynrei u kren ïa kine ki kyntien. Hynrei nga U Trai ngan shah shkor ïa ki. Ngan ym ïehnoh ïa ki. Sngap bha. U Blei u ong ngan shah shkor ïa ki bad ngan ym ïehnoh ïa ki. Ïa kaei? Ïa ka jingsliang ka jong ki. Nga kwah ban kylli phi ha kane ka janmiet, hato phi sliang? Hato phi sliang? Hato phi sliang? Pleng U Blei ban pynthymmai, u kren ïa ka um. U Jisu ha kawei ka por u ïeng bad u ong, ka ujar uba sliang, to wan sha nga. U kren ïa ka jingsliang. Bad u ong ïa ka jingsliang ka jong ki, nga U Trai, ong U Blei, ngan shah shkor ïa ki bad ngan ym ïehnoh ïa ki. Ngan shah shkor bad ngan ym ïehnoh ïa ki. U ïohi ïa ka jingsliang ka jong phi. U ïohi ïa ka jingthrang ka jong phi. Bad un ym ïehnoh ïa phi. U Blei u ong, ngan ym ïehnoh ïa phi. Nangta u kren shuh shuh ha ka dkhot kaba 18. Bad nga sngew ïeit haduh katta katta. Bad nga kwah ym tang ma nga ba ngan duwai na ka bynta jong phi, hynrei nga kwah ba phi phin duwai ruh na ka bynta jong nga kane ka por. Ngan wan hiar hapoh. To ngin ïa duwai ryngkat ha kane ka por. Sngap U Blei u ong ïa kine ki kyntien. Hynrei nga ngan shah shkor ïa ki. Ngan ym ïehnoh ïa ki. Dkhot kaba 18 sngap ngan pule. Ong ngan pynmih ïa ki wah ha ki jaka kiba jrong. To ngin ong ka wah ha ki jaka kaba jrong. Ban pynthymmai bor ïa phi. U pynmih ïa ka wah ha ka jaka kaba jrong. U kren ïa ka wah. Nga kwah ban ong ïa phi, haba U Jisu u kren ïa ka um, u kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Kynmaw nga kren ïa ka jingpynthymmai bor ha kane ka janmiet. Kaba U Blei u ong ha khmih ngan leh, ngan thaw thymmai kiei kiei baroh. Haleluia. Ong ha khmih ngan pynmih ïa ki wah ha ki jaka kiba jrong. Mynne katba dang shong hangne ba nga pule ïa kane, ka pynlyngngoh ïa nga, nga ju pule ïa ka, hynrei ngam ju ïohi, hynrei ha kane ka por U Blei plie ïa ki khmat jong nga. Ong ngan pynmih ïa ka wah ha ki jaka kiba jrong. Sngap shuh shuh u ong ïa kine ki kyntien. Bad ïa ki pukri hapdeng ki them. Nangta shuh shuh u ong ngan pynlong ka um, ka pung um ïa ka ri khlaw. Bad ka basaw ong bad ïa ki um pohliew ha ka dew ryngkhiang. Balei? Ïa ka ban pynthymmai ïa uta uba sliang. Lada u don ha ki jaka kiba jrong, u donkam ïa ka jingpynthymmai. Lada u don ha ka jaka kaba them, u donkam ïa ka jingpynthymmai. Lada u don ha ka ri khlaw, u donkam ïa ka jingpynthymmai. Lada u don ha ka ri shyiap jong ka jingtyrkhong, u donkam ïa ka jingpynthymmai. Nga kwah ban ong ïa phi, haba nga pule ïa kane mynne, nga ïohi ba pleng U Blei u khlem ïehnoh langno hangno ha kaba phi don, u pynthymmai ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Nga kren ha kane ka janmiet, u ong ngan pynlong ïa ka wah, ïa ka wah, ïano, ïa kiba ha ki jaka kiba jrong. Nga kwah ban kren ha kane ka por na ka bynta jong phi ki nongtrei, ki nongsharai baroh, ki nongïalam jong ka balang. U Blei u ong ngan pynmih ïa ka wah na ka bynta jong phi. Phi long ki shong hajrong ha ka jingïadei bad ka jingshakri, ka jingim ka jong phi ha kane ka jaka. Nga kwah phi, U Blei u ong ngan pynmih ïa ka wah. Balei phim pdiang ha kane ka janmiet? U Blei u ong ngan pynmih ïa ka wah ha ki jaka kiba jrong. Ko ki nongtrei, ko ki nongsharai, lyngba jong phi kan tuid ka wah. U Blei u ong ngan pynmih ïa ka wah ïa ki jaka kiba jrong. Bad kaba ar u ong ngan pynmih ïa ki pukri hapdeng ki them. Don na pdeng jong phi kiba don ha kane ka jaka. Phi don ha ka them. Kat shaba phai, phai tang ki lum, tang ki jingeh suda. Phim don jingkyrmen namar ki jingeh, namar ki jingïaleh, namar ki jingïashem ki jong phi. Namar ka jingkthang jong ka jingim ka jong phi. Hynrei U Blei u kular ha kane ka janmiet un pynmih ïa ka pukri na ka bynta jong phi. Phi don na pdeng ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingpang, ki jingshitom ruh. Nga kwah ong ka janmiet ka don ka kambah ka jong U Blei ha kane ka jaka. Namar un pynmih ïa ka pukri. Don na pdeng jong phi, don na pdeng jong ka them jong ka jingtyrkhong kaba kynja mynsiem. Kane ka janmiet kaba U Trai un pynmih ïa ka pukri. Nga kwah phin mareh shane shakhmat na katu ka jaka kaba phi don. Mareh shane shakhmat, ngin duwai na ka bynta jong phi. Bad ïa ki um pohliew ha ka ri shyiap. Nga kwah ban ong phi un leh ha ka jingim ka jong phi. Nangne shakhmat phin ym long shuh kumjuh. Don na pdeng jong phi, phi don ha kane ka jaka, phi don na pdeng ki jingshah teh shah khum. Phi kwah ban jop ha ka jingim jong phi hynrei phi shah jop. La ka long ha kano kano ka jingeh lane ka jingmlien kaba sniew. Kane ka dei ka por ka jong phi bad U Trai. Don na pdeng jong phi ha kane ka jaka phi kwah ban im ka jingim kaba shisha ha ka jingïadei bad U Trai. Phi kwah ban ai lut ïa la ka jong ka jingim sha U Trai. Hynrei namar ki jingeh bad ki jingïaleh phim lah ban ïaid shaphrang. Nga kwah ong ïa phi ka don ka jingjop kaba na U Trai, kaba un ai ka jingim ka jong phi. Balei phin ïeng sah ha ka jaka jong ka jinglyngngoh? Balei phin ïeng sah ha ka jaka jong ka jingshah jop? Hadien kaba u la tei ka kynroh bad u la duwai ha khmat jong U Blei. Ryngkat bad u Isaïah ki la duwai ha khmat jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha kane ka por, hadien ka jingduwai kaba u duwai ha khmat jong U Trai, da u plied artat ïa kata ka shithi byrngem ka jong u Sennacherib. Baibl ka ong te u angel U Trai u la mih noh bad u la shoh ïap ha ka jaka shong dara jong ki nong Assyria. 185,000 ki shipai ki jong u Sennacherib. Namar ka thma ka dei ka jong nga, ong U Trai. Ki jingeh, ki jingïaleh baroh kaba phim lah ban jop ma phi, U Trai un ai ka jingjop. Angel jong U Trai u la ïeng ban ïaleh na ka bynta u Hesekiah haba u tei ïa ka kynroh bad u dem khohsiew ïa ka ban duwai. Ha kiwei ki kyntien, haba pynbeit ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïadei bad U Blei. Haba u aiti bad pyndem ïa la ka jong ka jingim bad U Blei, angel jong U Blei u la ïeng ban ïaleh na ka bynta jong ki. Balei phin shah jop? U ïeit ïa phi ban ai ka jingjop ïa ka jingim ka jong phi. Ha khmih, ngan leh kaba thymmai, ong U Trai, kumne kan mih noh. Hano un leh? Ha kita kiba sliang, kita kiba duk bad kiba kyrduh, dei kiba donkam, kiba donkam ïa u. Ko kiba ïeit ki jong U Trai, katba phi dang don ha ka mynsiem jong ka jingduwai, ngan duwai ka jingduwai kaba khatduh ha kane ka por. Katba dang don ha ka jingdonrkhat ka jong U Blei, don hapdeng jong phi, don hapdeng jong ka jingpang ha kane ka jaka, bad ka jingeh ïa kaba phim lah ban ïathuh hano hano. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka dei ka por kaba U Trai un ïeng ban leh ei ei ïa ka jingim ka jong phi. Un pynkhiah ïa phi, un pyllait ïa phi. Ka don ka kam bah ha kane ka jaka. Ka don ka jingdonrkhat ka jong U Blei ha kane ka jaka. Ki kynjri baroh kin hap na ka jingim ka jong phi. Ki jingeh, ki jingïaleh baroh kin kynriah na ka jingim ka jong phi ha kane ka janmiet. Lada phin ong, Trai, nga donkam ïa ka jingktah ka jong me, ïa ka bor ka jong me. Phi don ïa ka jingpang bad ïa ka jingeh ka jingim ka jong phi. Nga kwah ha kane ka por ban duwai na ka bynta jong phi. Ngan ym khot ïa phi shakhmat. Lada don nangne na khmat, ne kiba la wan shakhmat, ne kiba don ha kato ka jaka, ba ngan duwai na ka bynta jong phi. Shu ïeng na ka jaka kaba phi shong, bad rah ki kti jong phi baroh ar sha U Trai. Hooid, nga ïohi, nga ïohi shibun, nga ïohi. Haleluia. Wat pynhap, wat pynhap, rah ki kti jong phi sha U Trai. Rah ki kti jong phi sha U Trai. Haleluia. Rah, rah ki kti jong phi sha U Trai. Nga kyrpad ha kane ka por na ka bynta kine ki shakri ki jong U Blei, ïa ka ban leit ban duwai, buh kti na bynta kine kiba rah shaduh shatei shadien. Sngewbha ïaid ïa ka ban duwai kyrpang na ka bynta jong ki. Haleluia. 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 Rah ki kti jong phi kham shajrong. Rah ki kti jong phi kham shajrong. Ïaid, ïaid. Ki pastor, ki nongsharai baroh, ïaid ban duwai na ka bynta jong ki. Ngin duwai na ka bynta jong phi, ka jaka kaba phi don. Haleluia. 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 Duwai, rwai, rwai. Continue ka ban rwai. Haleluia. Yes, wat pynhap, wat pynhap. Ngin wan ban duwai, buh kti na ka bynta jong phi ha kato ka jaka kaba phi don. Haleluia. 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 Duwai, duwai na ka bynta jong phi. Haleluia. Wat pynhap, ïeng ha kato ka jaka kaba phi don. Ngin wan ban duwai na ka bynta jong phi. Shibun nga ïohi. Wat pynhap ki kti jong phi. Ngin wan ban duwai. Haleluia. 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 Ïa, ban duwai, ban duwai na ka bynta jong phi. Haleluia. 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 duwai ko Trai. Ïa ka jingpynkhiah kaba jngai shakri jong me ko Pa, ïa U Blei jong nga. Nga duwai ko Trai Jisu ïa U Blei, duwai noh ïa ki jingkyrkhu baroh ko Trai. Ki jingteh jingkhup baroh ko Trai, ka dei ka jong U Jisu na Nasareth. Nga release ko Trai Jisu ïa ka bor ka jong me ko Trai, shakri jong me ko Trai, U Blei jong nga Trai. Ïa ka bor ko Trai Jisu ïa ka jingpynkhiah Trai, U Blei jong nga. Hallelujah. Hallelujah. Trai ka wan. Hallelujah. Hallelujah. Jingdon jong me long ka bneng ïa nga. Jingdon jong me long ka bneng ïa ngi. Oh, hallelujah. Sing, oh, Jesus. Kumne duwai, ïa, duwai na ka don shadien. Balu, balu. Ïa, ïa, ka don shadien. Hallelujah. Jingdon jong me long ka bneng ïa nga. Hallelujah. Trai, me ïohi ki kti jong ki ko Trai. Ba ki kner ko Trai ym sha u briew hynrei sha me ïa U Blei jong nga Trai. Nga duwai ko Trai Jisu ïa kane ka por ko Trai, da ka ksang kti ka mon ka hok ka jong me ko Trai. Da U Mynsiem jong me ko Trai, bad da ka bor jong me ko Trai, men ktah ko Trai ïa ki. U ai ka bor ha kiba tlot. Bad ha ki bym don bor u pynroi ïa ka bor. Tang kawei. Bad kata ka long haba phi don ïa ka jingsliang. Phi don ïa ka jingsliang. Nga thrang, nga Trai tang ïa me. Nga thrang ïa ka bor jong me. Nga thrang, Trai, nga thrang. Sa khyndiat ngin ïa pynkut ba. Hynrei ai ba kane ka long ka jingduwai jong nga bad jong phi. To ngin ïa ïeng lang biang sa shisien, lada duwai da ka jingduwai. Ai ba kane ka long ka jingduwai jong phi. Don na pdeng jong phi, phi donkam ïa ka jingpyndap ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ka jaka ba phi don, pyndap ïa kane ka jan. Mynsiem jong me, pyndap ïa nga da bor jong me, nga thrang. Trai, nga thrang. Oh, nga thrang, eh, Trai, nga thrang, eh, Trai, tang ïa me, nga thrang ïa ka bor jong me. Nga thrang. Trai, nga thrang. Nga sliang ïa U Mynsiem jong me. Nga sliang ïa U Mynsiem jong me. Pyndap ïa nga da bor jong me. Da bor jong me. Nga sliang. Trai, nga sliang. Trai, nga sliang. Sa shisien nga thrang, eh, Trai. Nga thrang, eh, Trai. Tang ïa me, nga thrang ïa ka bor jong me. Ka bor jong me nga thrang. Oh Trai, nga thrang. Ïathuh sha U Trai, oh Trai, nga thrang. Oh, nga sliang ïa U Mynsiem jong me. Mynsiem jong me, pyndap ïa nga da bor jong me. Da bor jong me, nga sliang. Trai, nga sliang. Nga sliang ïa U Mynsiem jong me. Nga sliang ïa U Mynsiem jong me. Pyndap ïa nga da bor jong me, nga sliang. Trai, nga sliang. Nga sliang ïa U Mynsiem jong me. Pyndap ïa nga da bor jong me, nga sliang. Trai,